ko himen ko para ba yid how try Jesus Christ kadba ngila janba ya ka jingrakhe ya ka sngi-kha jongu Christ sachasin ngidang yoshushu ya ka jimpen shai halor ka jinglong jongu Christ lemba kani ka gospel but kum juru na ka kitab Isaya nongya tolopa padu Paulus bakuit lemba ka shti jongu shaki Thessalonica udam pen shai yangi bangimla ballo Kristan klam dada kongu yau mensiam bakui ngimla ban pediang yau Jesu klam ka jingtrai kam jonga mensiam bakui hapo jongi ladangi pai syaka gospel mendagasni nios ngo buon giktin kabasho mensiam ngidon jingshai ngidon giktin saki ngidon gaktin sur but ngidon ru ya anis baptist ubalen bun kie baro habalash kliyabu ulen bun kie baro henre shimla len ujisu ulalen ye ki kardan kawa kibriyu kimut ben benchet halu jomu hatu melong u Elijah ula ong em hato melong nong ya tulupa ula ong em hato melong u Chris ula ong em nangda ha kabalen u peni hangi u Chris ha kabalen yalade u penbau hangi u Chris u Isaya nong ya tulupa udam peni hangi ya u Chris ya ka jinglong jongu Chris haba ula batai shapang jongu haka kitab jongu minta da kabalen yalade u Yanis Baptist udang terwa hangi u Chris bad udang ong udon kasur bad udang yo pidiang ya ke jingshai henre omde ma u jingshai ulang surngiu ni baro ngimlin ya ke surngiu haka jingim jongi habang yait haka jingshai haka porshit kasni ne habang yang persha ya kasni kapau haka ma jongi ya ke surngiu namar bang yang haka jingshai namar bang yang haka sngi kapau ya ka surngiu henre ngimla banong ngilong kasngi kaserngiu kabahakama jongi kahikai yangi kajingshai kadon hadi kasngi kadon hadi kaserngiu kalaban kering yangi kalaban penyajan yangi syagasngi kaserngiu kapengan mau yangi syapangka jingdon jonga jingshai hakaju kadur ka jingdum ka penken mau yangi kadon ka bor persya ya ka jingdum ka bor persya ya ka jingdum kalong ka jingshai ka jingdum kamla ban sabara bor lada haka perte tang ka jingdum tenginum sautu kai ka jingmur jong ka jingdum nengim sautu kai ka jingmur jong ka jingshai kadena marba kadon ke jingshai jongga perte ngi kot ya ka jinglong bamdon jingshai haka kerteng jingdu ngi ong badung palat habang ngi ong wat habang ngi ong badung palat minda kasngi ngi mud banno kadona jingshai habang ngi rong haka no kamera baduna jingshai ngi ong badung palat kabom mud ngi ong shapang jingshai wat habang ngi ong shapang jingdum ngi kin mau ayu haga jingmur jongi syapanga jinggordor jonga jingshai habangi ong don haga serngiu ngim kin kordor iya kata ga serngiu henry ngi kren syapanga jingshai kaba pelong ban penwandur serngiu haga majongi
te haba Yohanes Baptist wong ngamde kumda kaba mut udang ong kadon ka ere ka kaba kam kerpang kaba dang wan bad umshim kuwa ban perlong yalade kaba kerau namaru wong ya kie baro kaba Ukraine ya kie baro kaba ulle kalong namar ka jingdon jangata ka jingshai namar Ukraine wong ngalong ka sur telich marway kamla ban pinmi ya ka sur lada ka telich marway kala ban pinmi sur nginum don bon ki brio babam nang kren ki don telich enre kalam mi sur te ka bomul omde a shindur omde utelejongi upinmi ya ka sur kadon kai ere kai kaba ai bor ya utelejongi ben pinmi sur walada pi ang katno ru kesindur jompi kanum pinmi sur lada long kumta nginum don bon ki brio bakelut badbam nang kret te ka bamut kasur kamwan na utelich henry kasur wan na kabor met kaba uble ulapo Yohanes Baptist wong ulong kasur haba wong ulong kasur omde mawu tala utlong katlong jangasur kasur kamwan nawu henry kasur kawan na katlong kumba omde mawu ke jingshai kadon katlong bad nangda kawan ka jingshai kaserngyu kapenkan mau yangi bad hak kahikai yangi banwad ya kelindi syaga jingshai habang yang haka sngi haba pau ya ka serngyu hakamat ngin pai din nangno kami ya kasni teka yalam yangi syaga tolong teka bomod ko himmen ko para ngimlaban sakut hagasur ngimlaban sakut haka serngyu ngimla banlo kiba ong ngade manga tinaga taga daw Yohanes Baptist ulong usinran ubaba ulong usinran ubaba ubas ngutu ba ya ka tolong janga jinga haga jingem jo Yohanes Baptist ulong unong budu kris ubam ken yakaburom yalade henry ula penpai yakaburom haka pertai kaba menda kalaban don bon jait kisur kibriyu ki karen bon jait kisur don bon jait ki tin ke ba kibriyu ki karen henry kini ki kintin baro kaba kibriyu ki karen kawan na kawe ka tolong bat kata ka tolong kalong u person jangu Chris hangne ke jingkerle hawo Yohanes Baptist hato melong u Chris kai ke jimur jang ka ketin Chris jimur jang ka ketin Chris kalong ba pensole bala pensole jangu play te uam omde manga bala pensole yakaba ukren na marba uta bala pensole ula kerkuyo naga taga daw ngiken mau ya ka jingle jingo ya ka Maria teisoti ya ka Elizabeth bad haba kalai kuble ya ka Elizabeth iklong hapo jongu ula kinji ula yo jingurku na ubala pensole ula ngukris kabamut umla banong na marba ula yo jingurku na ukris umla banlo ukris baduang ngamde ukris uba pensole yanga ulang mano ukris te haka jingim jongiru ngila ban yasirim ukris namar ukris u pensle yangi ukris u aibor yangi ukris u kerku yangi namar kata ka jingkerku ngamla banong ngalong ukris henry ngade ben yasirim ukris aka jingim ngade ben yade dur badu ukris haki kamgi jam jaga ngade ben yade dur badu jisu namar ka jingshai kataba halo jaga habaga jingshai jangu Chris kataba halo jangi ngin kerlalong kasur jangu belai ngi kerlalong ka saki jangu belai ngi kerlalong ka ya ka jingshai jangu Chris haki weipa kas serniu kam de jingshai kas serniu ka kedau ya ka jingshai
te bon sin kai ke jimma jongi ngi kalalang ublai haka jingim ngi don bon ke baro ban sha hi kai dau yanis baptist haka jingim jongi ngi don kam bon ke baro ban pertu bud naga jingim jongu yanis baptist ladang ilaban le ki kam ker barit baria ngi snow kraw palat ngi snow sarong palat ban ngi don ke jinglong ban sakut hakata ka jing sarong jogi ngi don kata ka jingma ban sakut hakata ka jing snow kraw jogi bat kata ka lang bama ladang ilaban le ye namar ka jing shai ka ting shai halo jogi ai buram ia uba ai jing shai yangi ladang ilaban keren ye namar uta ka kata ka sur kadang pen kalai yangi ngide benai burom pia ka sur ka bawan ladangi ong ngalong ka sur ngade manga bakren namar ngadon ka jing start la ngadon ka jingkalain met ngade ben kin mau ngayo bor na uta uba ai ubadon ka bor shisha u Jesus Christ nagata ka daw ngi baru mangi ngi don kamben penrit yala de hakamatu Jesu kenamba kanum sange yaga jing tui jonga sur kanum sange yaga jing tui jonga jing shai kenamba ngin ai ting shine ka jing yai ting shine jongi kalonga jing yang saki kane kalonga jing yang saki kabamut ni haban wan pai biang shakata ka jing mut kabau Jesu hikai nga im ha Jesu baru Jesu im hanga nga im ha Jesu baru Jesu im hanga lada Jesu usange ben im hanga but lada nga sange ben im ha Jesu ngamdon sur ngamdon jing shai ngamdon jinglong uble ngamdon jinglong briu ngan hiarno shaka jinglong mran tenaga taka daw ko himmen ko para ngide ben eat klan sange Jesu ben eat klan sange Jesu kumba ong Paulus pakuit ngide ben husiarba banom set o ya umensiam bakuit na pojoni wadnum kanglad ya umensiam bakuit ya ka kerlep mat ngi kanglad ya umensiam bakuit ha ka jingem jongi ngi sange ban tingshai ngi sange balonga serngyu ngi sange balonga sur tena kata daw umensiam bakuit ude ben yai tre ha pojongi kajingale jonga jongi ive pa ive na adu ka por la ka yangi hadu ka por bangi yap ngide bandon ha kene ka borom de teng wadnum tarai ladangi wan shisin mas bakoit bad ngi duwai shi por ar por nginsa long ka serni yu jongo pala nginsa long ka jingshai wadnum tarai ladanga pendep ya ka novena nangdanga close no kata ka chapter jonga jingmane jonga wadnum perkat ngidon haka jingshai jongo Chris kine baro kilongi dakishin ke jingyarap yangi ban pinkim ya kane ke jingshai bakan tuit klam sange hapojoni lada ke jingshai omdon shu hangi ngimdon serniu ya ka kelip mat ke jingshai ka sange ban tingshain halo jongi ngimdon serniu Shumuduria ka jinglong ba ka parte baro ka wai omdon jingshai Shumuduria ka jinglong ba ka sni kan sange ban tingshai baro shisne kai ka jimut jong ka jingshai yangi lada omdon sni shu ha ka parte kan long kumno ka parte omdon bam omdon di omdon eye omdon bor met briushu namar ka don ke jingyade bad kasni namar ka ngitip lada omdon kasni ngimdon vitamin D lada omdon vitamin D ngimdon bor meshu ha ka shing jongi bad ka met ka part baro ka we kan thalot kan jot te ngidon ngi sautu ngimla ban im kalam ka jingshai jangasni henre hadu katnu ka bakardor ya ka jingshai kabawana ujisu kabalong katolong jonga jinga e naga benda jongi tingidon kamban le ayu haka jingim
ngimde balong kibriu basus ngohun ban ong ngala pindap ia ka jing duai bun ki kerstan hakane ke juk ka minta kilong pindap ia ka rukam ia ka niam ka rukam kiba pindap ia ka niam ka rukam kim tikana ki don ha ka jing sha kiba pindap ia ka niam ka rukam kim tikana baki don ha ka jingid jongu kris kiba pindap ia ka niam ka rukam kim pat tikana baki don ka suru palai haki namar bun na plang jongi ngilong pindap bun ki kam ki jam kiba tre haki office ki pindap ia ki kam nadu shipu baje hadu san baje janmi ki pindap ia ki kam Henry kiba pindap ia ki kam ngila banong kimdon lese ke jingid ia ka ri kimdon ia ka jingid ia ka sarkar ki pindap ia ka niam ka rukap ia ka kam ki jam jongi namar kala dawa ia ki ban pindap Henry kimla bandon jingid ye Dese don bun ki nong tre sarkar ki pindap ia ki kam jongi Henry kimdon jingid kin dia tru ia ka ri ne ka sarkar ne ia ka jilla ki le ko ne baro namar ki kimilindi tangga tulok kapisa lese don haki inga sem chongiru ki kun gikti ki im kalam jingi de ki kimi ki pa ki shu pindap ya ki kam ki pindap ki don hala ki jongi da kum kini ki briyu kimla ballong ki kun basisha kimla ballong ki rayot basisha jogari haka ju kedua mangi ki kerstan ki kunjungu ble ki kunjungu jisu ngilong tang ban pindap ya kan yam gerukam kalam jingid ngimde ki kunjungu ble namar omdon jing shai shu hangi omdon ke jinglong uble hangi omdon jinglong ukris hangi tenaga ta kadao ko himmen ko para ka jingkot jungu jisu hakane ka ayam kalong lada pilong sur Penny pilong kasur basisha jungu kris. Lada pidon ka jingim penny ba ka jingim kabadon happy kalong ka jingim kaba wan shisha naujisu. Lada pidon ka bormet penny shisha ya kane ka bormet ka wan shisha naujisu. Lada pidon ka sap ka pom penny ba kene ki sap ki pong kawan shisha naujisu kaba mud baro arpo sau kanda jonga jingim jongi ngi penbana yaujisu ngi saki yaujisu kris but ngi len bun ki baro kaba tinju yangi ban kwan burom kumu Yanis Baptist nagata kadao ka jinglen jongu Yanis Baptist kalong ka jimpediang barka jingai burom ia uwe ubriu uwe ubele ubelang ku Yesus Kristus baro ka jingim jongi kalong ka jingim jong ka jinglen yang ade kadbang idang len u Yesu unroi hapoja kadbang idang len u Yesu unroi hapoja kadba ngidang trang ya Yesu unsa ting shine haga jingim jongi tongin duai haga negi yukirish bakui bakane kanjia hapojongi kane ka jinglong kanjia hapojongi kenapa ngilong ki kerstan ki bajanai ki bakui kalam kano kana ka jingar tatin haga jimmane ya Yesu Yesu bei kerku kardo yangi Bangindup dan kaju ke jing sautu kumu Yanis Baptist banum kwan buram yalade banum wad iyaka kaspa jaga parte Henry da kabalen yalade ni kindiu yame haki himmen ki parajongi balonga saki balonga sur balonga jingshai balonga surngiu jome haka jingim jongi
En nhà rọ giàu trai Jesus Christ.